KCTV, Lone Rashapi daga Frank Motors, Kajaka Dekali Gabatamai Joka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat Bakanet Foodish, Ordal Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jompi. Kat bakis ngi kinang telun kajing pendon kam jong ki breu ya ka teknologi kala nang kiostet bha hado kata-kata hagani ka jela jongi ni yo I bahagini ki sngi ki ba menta kajing pendon kam jong ki breu ya ka social media med la bat sngi ka long ka ba shirkhei bha Henry ki don pat ki ba pendon kam ni ka social media kum ka we ni ki lat kamai ka ba suk bha da ka ba shna ya ki YouTube channel bat ban tep ya ki video ki ba live ho jai ki ba la ban pen bernya ya ki nong pen kum ya ki ni ki breu la tip ya ki kum ki YouTubers kani ka de ke kin hon jong ki saungut ki samla ya ka ba la tip kerteng kum ka PHL Group Entertainment Kini ki samla ki day na Kashnong Mountain, Kashnong ka bahapo ka Southwest Khasi Hills District. Barha ka jingya kren bat ka Batisi TV, kila ya tho bayagani ka YouTube channel lashna ningkong da usamla lambor well wanyang, bat laingut ki parlok jong u. Kani ka YouTube channel ka jongki, ka day ka balapau bha ka Southwest Khasi Hills District. Ha ka baki breu ki jus ngotenat bha ban pet jegani ka channel bat la ru ban ong bakane ka YouTube channel ka day ka ban ningkong ban kot de ki lak ngut ki subscribers lashna yegani ka YouTube channel haus nam arajar khat khandai balas dang ru ban ring dori ki video de ka mobile bat ka video ka ba kani ka kinhon ka la ring ningkong ka day ya ka bala ai kerteng PHL Boys University ka ba day ka video comedy But yakane ka video la edit tang ha ka mobile app kumu power director but kiwei di ki mobile app kani ka kinhon hado menta kadang pendon comeback da mobile app ban shna ye ki video namar bakim don ye ki tiar gitar ki babiang kat banang telun kisngi kani ka kinhon menta kadon hado arfu sangut ki dikhot Bat kini ki samla ki layo jing mentoy hado kata-kata na ka jing pendon kam ye ka YouTube channel bat ka jing ruai jain sam jiao deng ka dei ka way ni ki jing ruai ka ba pau nam bha bat ka bala ya yo bha YouTube channel ya ka bala shna bat ring dur da kani hi ka kinhon Amtang kata kani ka kinhon kala penmi ru ya ka way ka short video ya ka bala ai kerteng meba Kidkhot jong kani ka kinhon ki juya shimbenta hi daladi kum ki ting shop bat ki puron haba ki don kam ban shna ye ki no ki music video lani haba shna ye ki short film Usamla overjoy linkoi but usamla badon lang lingdo marshilong kidai ki ting shop ki batbet bha banya shimbenta ha ki short film kan baka samla medarisha linkoi kadai ka samla ka batbit bha ban shim ni ka benta kum ka puron ban nado ka basdang kani ka samla kadai ka baju shimbe ka benta ka basyakman Usamla Lamborwell Wanyang ubadairu director bat ubaju edit hi ya ki video ulaju ya shimbenta ha ki babon ki benta jong ki short film ban tap ha ki YouTube channel ka jong u Une usamla menta udon ka jing angnot ban shna ya ki film ki bala ban penmi ha ki cinema kumbalong lem ki weipat ki director khasi ki ju penmi ya ki film ha ki cinema hall Ka idea la ne ka jing sedang ya kane ka kamte ka dehi bang ya da ka jing ya kren jong ilang ki ba song lang ne mangap di ba overjoy kapor bang ya song kai gumto pokali te ni ya thu khana tumno bangin ya le kai no kini ki film but ngan shu thu pi kindiat ha ka jing im jonga hi ngadon interest kane ka kam film na do ki drama por bang dang le class kumto te kata ken ka ba penlong yang abangan nang kumno bangan is ki pai bai kata sap ka ba ngadon bat kumjuro ka ba ngi don namar ba habang lai thu ini perlok kunta te ni perlok ken iba sport yang ngai ba ong ba ya ngi le mata bat kan kumta habang la iyo kinong sport ki ba biang te ni sedang
ya ka film ka banukong ka bangi ay kerteng bakla da ka bangi pendor kam da ki mobile phone ka ide ni ide hi habo ka mobile pendor kami ki apps kum power director kain mastar gitu te wat hado kini kisni ba matarung nala bani tho ba dang bon hi ki bangi ni ide ka mobile nomor ni melapan ki komputer barem dor mo ki komputer ki ba dor kam ban ide te ki ba rem te perlah kita badang kuputut pi subhama penga basa enga mangal pai selaying badi hap dan subun ki maulan nai kodor bat berendor hai yat cuki sini dan ai lut ekspak kau kat kabaki tidak kam kabangi sedang hingi sedang daki short comedy kibangi ai kerteng ka PHL Boys University nomor ni don siperlok tang kibai komedi sudah kibai ni along ni setenat kai bangini keren komedi bangini lek komedi tak kadang ni sedang ni kan ka kalau kum ka series te ngila penmi hadu part 3 ni part 4 kum tahi te hadin ketapat ni saya sedang lagi film mai pi asli ya sikor ngapa kun chato muncul no ut inga chiwai wanan tuh muncul no aja mati ano pun ti ako no habu do chapti leleta Eldang en kali kata dawan cikijat dawan iya re tam tabi om enrat kali en ta chapti reon so man tire pi so man da bat arbat lai chap ti so man tire hai pi ta chak chong hao no cha mata sa ma bisu ap di khang wang khang ta silian ni ta se Wah, siapa ni jitu muncul no ta lawan lak tharai bang en tuar nila sedang ban ak ya ka film banukong kadai hausna marajar ka kendai ka kerteng ayu kita ka film ke bapi ka film ka bangi ai ka bangi ai kerteng bat ka film banukong jongi hi kadai ka bangi ai kerteng bakla bat bala simenta manga ini basong nehi merosamut ni simentalang bat kidon lu ki bongdan hanita ya kane ka grup ngila sedang ha ka laiterik banai jun arajar arpau ka bangi sedang ban ya bon ken bat ki member mentabaro tharai haki arpusan ngut sene kuntahi ta ki video kain lang ya kiba ngang ring hi marway nadu kapor bangi persedang ka channel ka banga bu hang to kum ki jisa jikan mau bar kum juro ya ki series ya ki videos ki music videos ki film namar ki film ru ngi bu episode 1 2 3 kum to te menta ladang i totalang ya ki ken ka don shispa sa hoteli ki video hapo YouTube ha ka ban kong ya kerteng Phoilia group entertainment namar bang ya le ki kam shutia to komedi ni siong no te mentapat habang ile sa ki wei ki film ki balong serious ki film sad story ki film thriller horror kunta ter ber ki wei te ngi bu short form no ken ya kata ka Phoilia ni
kaban kong te ni sedang ya kene ka YouTube channel namar ba kadai ka passion lani ka hobi jongi kabang ni skill tanan ban le ban ak lani ban ruai ni kum ta tertel kiwe te hadin katapat ngi ui ki perlok jonga namar ngabun perlok te ki badon ya kasap kum kasap ban syat kum kasap ban ruai kum ta tertel te persyangken kaban kong ngimdon kata kejikfil ti ai bangin sayo ya kata kamtam ya keren bija ka pisa Henry ni shu kwa pan pau ka perthei ye kasap ka bang ni dan hakaban kong ni klempoi perkat ba kan salong kumne kum bang long mata ba ni yo bun ki subscriber ba ni yo ka jingsiu na po YouTube namar ba ka jingmut jong ni kalong tang bang ni ketiu ya kasap le tang bang ni pin is ka perthei Henry menta pat ni yo ya ka jingsiu wala la kalong khendia na preng jong ni Henry kum ka group ni don kata ka jingsiu thu Ban sere kaki melung yang aku terwajan Hai mot ani jong siukan lihat ya jong cabran Om don mahikai ngasu lahi te kidon kendiat kisin kiba ngangam la ki yapen hikai lem maki para member hakabaya day bat ki love story kiba ngangala ak kadai ka hazair namar kane ka hazair ka kamlong per na ki love story bar khot kiba ngangala simenta kabala iya tam na ka channel ka jungi kade ka jalsa macau deng kabala ruai da iba gede karyas barla thaw ek to ka jing ruai da iba just thongi te kato ka jing ruai kala poi menta khat sanak ni kan riwlat kata ka view but ki film hi na tangin ya ki film ki bala pau bha bat ki bala bun view bha po ka channel jungi kade ka me ba kade ka sat story Kaba bun hi kadai bangala daladehi drai ki syong na ban syong ba ya kai neng ya pachaki film jongi te kaba bun hi ba kai de iba overjoy hi te kaba skill tanat hi nakaliang jonga borok ki film ki ba nilai dap ban pelaj kai su te kadai ka porndai te kalong kaba sutanat namta jonga ya kaba ngan ak tu ka serius kaba nikong kaba ngasdang kendiat naksap keba syong nak ba ublay ubala ai nata jonga te kaman kong kadai kejiksa kebang persang aslam nadut kisnem aja katra te keba arpat kadai kabit box kebang taruh aja persang lek ban haki stage ban lek ban yisimata te bun keba bun nga job ban bun hiru kebang aram te bat kabalai pat kadai jing roi keba ngaji roi teng rekat bat iba overjoy bat ba alam hi Maskumen bi ila khot ta jonga baga dana diga group wala ngala simbanta kini kiwe ngarang kam so try ngas kop so jan ngas ngo tenat hanga marwai te ngam sim da kum kata ka ban ong kin ai pisai nga ane ngan yo ka jing yo nong nga Nadu ngi baning kong hi bangawan de grup kadai bang kwa iya kasap la dia kane badru kadai ke start janga bangan le aku kini kikam ngakam pai perkat ba nga dari kendiat baki aya ngaru de ngai kublei ki ba kila nongi ngaru kone kane kadai ka short action film ngin sa pendap ya kane ka film mai hapo jong ne banai June July kum ta namar bang nam la ban ong tikna namar ba ki artis ba simata kane ka film ki don ki jong ki kam ki tre te habangi ya yo ya kapor ka bala cha kata kapor ki punya Way na ki nong sponsor la ni unong yarap lem yang ni ka khya ka shan udai u bakhain bor nok si but ita iba ju yarap yang ni la kalong ha ka ktin ka thli ka kam ka jam wat ha ka pisaro yarap hi kumno habang ni le iki music video to ai la yarap mi kabang kwa ban ong shaki way na banta ka ne kalong ba ngimde ken ban penlen ai ya kasap Langi don hakasap ruai, lani wat hakasap ban syat, lani hakasap kanu kasap ban tem, lani kanu kasap ke ba pipidan, lada pidai kulung ne samla lani temen. Kadon kam ban pen i shaka pertai.
Don kame ba phile YouTube don kame ba pin page bangan yo ya kapisa la ne ladang la le YouTube ngan yo sibun ka kapisa katakan kan wan hadin hendrai ka ban kong hi kalong ba kumno ba ka perthai ka tip ya ka tu ka sab jok phi namar ba sibun ngan ong manta ki producer ki director ki ba .com ya ka tu ka sab ka jok phi lada phi ruai hayeng lada phi phile ran ban mi ka perthai ka mud ba ka tu ka sab jok phi kan sa sakut no tang hayeng hendrai kelad ka jing le ran bar pin i ka perthai nabat namar ba phile ya ka ba omdai ba phile ka no ka basniu lada phile ka ba wajul rai pin i ka sab jok phi ha ka perthai bat pinsa snuthu ba phiru phidai we nadu kapur ka bamen shwa ngala sedang ban ak ye kini ki film ka ban kong nga ak ka spakli hantu nata ki wan ki we ki ba ngala ak kum ugang ru la bon hi nanta ba ak komedi ru la bon hi ka por ndai nanta ki action comedy ki basuk tenat bah te na pedeng kito ban jet te kano ko bang kham suk tenat te kalong ko ba kham hi tharai hanrei ngan jet la ka jet bat kata hi tharai ka de action hi ko bang kham suk tenat namar nadu ban shwa badang red ru kham suk tenat bah ban pe ki ya ki film ki ba don ki jinge show favorite actor jong adi Akshay Kumar nadu ki por man shwa namar itanat bhai ki ko me show hadir kata ngapa ngape kini ki para member po jong grup jong iru nyala hi ban le ki action kumba ki we ki la te warangi ngirang long ki bakam tang kham duna shibon ban compare bat ki we lai hanrei ngili trace tom bat nganget ba bun hi na plan jong phi pela yu i yangi kumno ngile bat ngatharai kam dalong su ka jing ile ran nya khmat jong perthai te tangkata hi tharai ki action ki bang kham sutanat Thakapor ba shooting te ki don hi ki por ki ba ngiamat sau to malu malah rei kata ka boong bangi haban thia ki asngi lai singi de kam don re namar ki action jongi teng nyim la te ki ban pendiam kini ki tiar gitar ba pher ban yada ni ki man sau re kamariang hi ka de ka matres jongi la rangi sho ha ka surok kumut ka surok hi ka de ka matres jongi la rangi sho sha klau hi ka de ka matres jongi te teng ki ja ki man sau ki malu mala ka don ka ka film ka ba kerteng ka benyat namar ka benyat haka sin ka bakhadu ngali ya shot bat i barit director te ngala kum penriu i arsin lai sin te ma iru la penriu yang ka don ka ka sin ka bai lepat yang ai raksa jrong bai lepat haka por ba don ha jrong kalau wan ka jing perkhat belai yang a belai tamba haka por bala len thau hamadan pat ka dei bi hasimen ngakham lei namar ba haka to ko por ngam tip kum no landing jonga ka biang te kita ru ki we ki ba haka por ba yesho kini ki para member jongi ki mat ki man sound re kita ban ong habanda thia ki asni la singi te kim don bat sakwe ru ngakwa ban ong phi baro ba ban papaw ya kasap ka perthai ka mata kam don jing yesu namar bangila bade ka mobile ka kti kalong ko bangila bade ka perthai hapo YouTube hapo FB hapo Instagram langba jong kini phila ban ki mobile ro kila don kamera baro kini ki mobile Android ba manta te phila ban tan ka mobile bat phila ban pin iya ka sab jok phi haka perthai namar ba ngatip ba man uwe po uwe u ba don ya ka sab u pher na uwe unong ruai unom la ban long kajut bat uwe unong ruai unong shat ro hala ka jong ka style te pin iya ka sab jok phi haka perthai bat nganget ba phiru haka we kasni pin sa poi sa kanam hoi ngidang don dambon ya kiba ni haban pendet kidang don ru ki film kiba ngila shoot la dep masteng but kidon ru ki film kiba ngidang shubu tang ka story hindra pat sedang shoot ka film ka bangi la shoot mentai kiba ka bangi pat pendet kan ka ka film mai but ka film ka ba ngidang tho ya ka bangi sale no hadin bala dep ka film mai kata ka bangi ai kerteng DX ka studio ting ngimpat dan hindrai ngilai ruai hanong ston hakaba idon iwe I nong recording right ibadai ru parakur banga ibakar tengi first morning match tingi lay ruai ha I but
ki jing ruai hi ni thau hi dalade thau iba overjoy ta nang tang thau hi mangaru ka wai atli but don ru ki jing ruai ki bala thau da iba ba bante bor leng do te kini ki jing ruai ki bala thau ma iru ni la ruai mangi bat ni la apply po YouTube but ki don ki jing ruai ki ba shu ai iba jos thuni ni pat kit jing ruai ka ki jing ruai barwa iba jos ro issue ai free be jing kum to shi group ni along shitli lada ngan suong no lada yo pisa ni hun but lada nimyo ru ni hun namar ba kane kapor ka bangi ni da ni long manta kolong ba ni ale ban upgrade ya lade teh ban kampan bhai ki video ban kampan itana di ki video jongi te bon ki artis jongi ha kane ka group ki don kata kamen sim ba kumno bangi ngin kiu kum ka group om dei bangin yo tangka kumba yo shimet ngan suong no bang sngat tanat palat ba ngayo ikini ki artis ki ba don kata kamen sim ka ba ki sngu thu ya ka ka bangi ni dei ban le bat ka thong ka ba khmado kalong ba la kumno ninyo ban penmi ken ka film kumba le lem ki director ki producer hapo sinema kata ka dei ka thong ka ba